Ka jingkhmih lynti ban ïoh ei ka wanrah sha ka jingshah bam ei bad ka jingsep ei. Te to ngin ïa sngap mynta. Long naduh mynno phi la ngup kane? Em, dang mynta hi, dang mynta shi taïew ei. Oh, na lai sngi mynta dei ba u text hi. Te hadien kumtu la ei la ïa kylli, la ei shu kylli kai kin phi sah sha ei, kylli na long sha dong ïa i mei i pa. Te nga ong hooid, i mei jong ngi te i pang, i pa i pang, te kumta ka nga dang leit skul. Ong phi la aïu man ka sngi, nga ong nga shu nga leit bylla da nga ïoh namar ba nga hap ban kyrshan skul hi, nga leit bylla ïa ei nga ong mynstngi. Te hadien kumtu u la sngewsynei hana u ong nga sngewsynei pat ïa phi. Te to ngan phah noh kumta kumta. Te u ong phi dep ban siew shuwa kein ïa kata ruh da phi kwah ei ngan ïarap ma nga hap siew shuwa. Da phin sa ïoh noh ma phi nang ma phin ïoh ban leit skul ban ei pyndep ka jingkwah jong phi kein u ong. Ong kumta. Da dei ba phi phone shuwa ïa nga tang shuwa ba phin phah kata ka pisa ruh phin ym duh nong te kumne. Ani, kine khynnah te. Long u text na WhatsApp ne u text na Facebook ïa phi? Na FB, ha. Text na FB. U ai kyrteng kumno na FB? U ai kyrteng John William. John William. Hooid. Tang ba tip shu mynta u la nga i la pynkylla kiei kiei ruh. Te nga la dep nga ong ïa phi da phi peit kitu ki video jong nga kiba mynshuwa hapoh YouTube jong nga phi sa ïohi hi ba nga shait man ka por hi nga shait ong ba kine ki dei ki nongthok ki nongshukor ba ki khynnah samla Khasi jong ngi kim dei re ban ngop. Nga lyngngoh ba kine ki Te u ong hana, u mut wan ruh shane hana u ong. Kata kein. Phi mutdur se, phin wan leh aïu te sha shnong ki briew. Nangta phi mutdur ba phi lah te, phi lah ne em ban ai pisa ïa kiwei wat tang 100 tyngka ruh haba khlem ka jingïasah pisa. Hooid, kein nga ong kein ta, u ong hi em namar ba u kylli shuwa nga ïathuh ba jingshisha ma ngam thok re. Dei kumtu pat u la ong kein ni nga sngewsynei ïa phi kumta kumta, to ngan phah kumta kumta. Nga ong kumno mo ka lah ban poi u phah mynshisngi kan. Ka la poi mynta ka sngi hana shane sha India. Nga ong kumno mo naduh UK te ma u sah sha te London. Te nga ong kumno mo ka lah ban poi beit tang shi sngi kumtu. U ong em nga phah beit da ka bus te u ong. U ong kumta. U trei shatei te u ong. Te u phah send ki ïing ba sah, i phah send lut kiei kiei nga la send lut kein. Hooid. Te mynne mynstep u text kein u ong ngam lah ïarap ei ei ïa phi. Te u ong phi hap ban pyrkhat ban wad shuh shuh ka pisa hana sa shi lak, shi lak shiteng, shi lak ei kumtu ba phin ïoh ïa katu ka tiar. Nga ong kumno ka poi ha Delhi ruh mo donkam sa kata shi lak tam ei te mo. U ong thep aïu ha kata ka tiar? U ong para ki tiar aïu ïa phi ki u ong. U la dep send kein ka package ei ruh. Ta kein hata package u thep aïu u ong. U thep da ka pisa u ong. La thep shibun bha u ong. Te u la send ei package ei ruh ïa nga. Pisa ei ruh la send kein ka dur jong ka ei na long sha dong. Ban rkhie ruh sngewsynei ïa phi, ban rkhie ruh phi la leh ki kam kiba pynsamrkhie. Oh, em u dei u Korean te hadien kumtu u, nga ong kumno phi sah shatei, em u ong u la sah pat sha London. Mynne mynstep nga text u ong hana u la poi sha hospital. Nangta pat hadien u ong hadien ha ïing. Ngam sngewthuh shuh, nga sngewthuh noh hadien kein ba u thang ba u. Shu send ki ktien jong U Blei ruh nga u tip bha kein u ong hana. Namar ba U Blei u la ïeit ïa ka pyrthei la aiti ïa u khun kumta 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 u send lut ki ktien jong U Blei ruh u tip bha. Phi la ngat ha shrip jong ki nongshim kabu ki nongthok nongshukor. Te nyngkong phah send katno ïa phi? Nyngkong phah send ïa nga shuwa shi aïu. Phah send haduh 80. 80 tam ei, hadien 85,000 kein. Hadien kumtu nga ong ngam don haduh kata. Hadien kumtu u ong, oh, ym lei lei ngan sa pynsiew noh nga shiteng. Te u la phah send noh ïa nga tang 41,600 kein. Te hadien kumtu nga la pan ram ba ïing, ba parong, te i mei ïa nga la ïa kylli kein i ong tip, kata te ngam pat tip kein i mei, te hadien kumtu te nga pan ram ïa paralok nga ïoh, te nga la send kein, nga la send mynnin kein. Te ka daw la ai number ki account kiei kiei jong utu u Raj David ne ei kumtu ka jait jong u, la send hangtu kein. Da ngam send u la dom shi dom u phah, u la phone shi phone, phone shi phone, nga ong ap sha ma ngam pat nang bha ban send ei namar ba ngam pat ju send te mo da napoh bank, te hadien kumtu phah shi phah, phah leh shi leh, te hadien kumtu nga leh beit kein. Te phi send katno ïa u? Nga send 41,600 kein. 41,600. Hooid. Te napoh bank kim ong re ïa phi ong kane ka dei ba thok ba shukor, kim ïarap ong re ïa phi kumta? Em ki khlem ong ei namar balei nga leit send hi te namar ba nga la leit kylli kiwei ki ong kim long ban send. Te utu pat la phah shi phah send ei ei kumtu te. Te la phah shi phah u la phone shi phone, u text shi text nga send shi send send shi send te nga pat nga la ong tong la send send. U ong ngeit beit ïa nga wat ju ngeit de ïano ïano u ong ta te nga pat long nga la ngeit beit te u ong nga dei i men jong phi, beit khot beit ïa nga kumta kumta te nga pat jingngeit jong u nga la ei nga la long nga la ngeit beit te. Ngam tip kin ban thok pat kumne te. Nga shu kwah kylli noh ïa phi pat kin ïa kato certificate ba u ong hap leh haduh kato tang haduh shi lak tam te mo nga la jynjar hi ngam ïoh shuh nga ong kumta. Te nga ong nga shu kylli noh ïa phi dei ne em ïa kato certificate ruh. Nga mynne mas message phi kumto ruh mas ïohi kato ruh nga la sngewthuh lypa ba phi la ngat ha ka jingshah thok. Te hynrei ngam poi pyrkhat ba phi la dep send ïa kata ka pisa 40,000 ruh. Nga lyngngoh. Nga lyngngoh ba phi, of kine khynnah mynta la ïa pule la ïa nang la ïa stad ruh balei ki dang ïa ngop kumne kan. Ym dei tang ma phi ba la ngop ha kane. Bun ngop ha. Kiba la ïa ngop. Kiwei lei ki la don kiba la ngop 40, 50 lak ruh. Namar ba phin khmih lynti biang katu ka pisa ba phi la dep send ha utu u briew dei. Utu u briew la dei lypa nongthok nongshukor. Phin khmih lynti ba phin dang ïoh biang ka pisa. Na ka kti jong u ba thok ba shukor de ka long kaba eh kan. I men jong nga i la leh kumta i para jong nga. Itu ruh la send shuwa, u phah send shuwa tang 40 em ïa i, hadien kumto i ong ym don. Te hadien la ym don pat, i ong pat send noh mar shiteng ruh la send 25 kan. La send 25 ki ong ba ka la poi ha Maharashtra hangne. Te hadien kumto ki la ong la poi ha Nagaland, la wan message. Hadien pat kumto u ong em, send biang sa 40 hana. Uta ta dei na USA kan uta, nga pat na London. Uta ta itu ruh la sngewsih kan namar balei la shah. Kita ki dei ki USA ki London haw haw te. Hynrei, haba kut hi ki dei ki briew kiba, ki dei ki briew na shane na poh North East hi. Teng teng ki thok ki shukor ïa phi. Te mynta ngan shu ai jingmut ïa phi leit hapoh police station. Te thoh ka FIR halor kato. Shu thoh hynrei ka la eh te ka la eh ba phin dang ïoh ïa ka pisa. Hynrei shu thoh nangta shu send ha nga tu account number detail jong tu briew. Nai send re kitu ki kyrteng Facebook ei namar ba myntoi re kitu ki dei ki fake suda. Phi phah beit tang tu account number tu briew. Tu bank account ngin ïa pyrshang ban trace ïa tu account number mo. Ha, to ba. Nga la shait ai awareness te man ka por ïa ka dei ka kam. Ba sngewbha ko khynnah samla Khasi jong ngi wat ïa ngop, wat ïa bieit re kumne. Phi ïa don ka jabieng ban pyrkhat. Balei phi ïa ngop sa ïa kumne. Hangta lei te phi la kut syndon. Ong wan trei ha ïing te phi leit skul mynstep u ong hana. Bad ka leit skul bad kata ïing jong u kein u ong. Te nga ong em nga pat. Kine khynnah te. Balei kein phi ïa ngop, phi ïa bieit haduh katne. Phi la ïa leit skul, phi dang ïa bieit haduh katne te la jynjar hi. Nga shen ïa beit ïa u namar u ong rukom kren jong u ktien jong U Blei na rong sha dong ki long biang beit te rukom kren rukom text ei ruh. Kren beit tang shaphang ktien jong U Blei kein. Nga ong nga kylli ruh ïa u nga ong long pop ne em ba da ai kumne u ong em kam long pop namar ba ktien jong U Blei ka ong kumba phi pan kumta phin ïoh u ong. Ong kumta te. U ong ngeit beit ïa nga, nga pat nga long kawei pat ba u dei Khristan ba u Sa kawei ba u kren beit shaphang jong U Blei te long nga la ngeit bha kein nga ong ni u briew ong U Blei kumta kumta. Kumta ei ei te hadien kumto. U send beit ki ktien jong na ka Bible ei u send beit ïa nga. Phi la bakla jur ba ba. Namar ba phi la peit tu ka video ba nga send ïa phi. Oh, hooid, la peit ka tu nga la ïohi. Phi la sngewthuh mynta? Hooid, la sngewthuh. Phi la sngewthuh ma ka dei kam thok kam shukor jong kine ki briew? Hooid. Te phin leh shuh kumno mynta phi la. Phi la bakla te. Ong shu transfer noh pisa jong phi hapoh bank jong nga ba ngam ïoh ban siew noh ïa katu ka bai certificate kein u ong hana em um lah u ong. Nam la ïoh te, la ïoh mano briew ba dang ai ba. Ki trei shitom miet bad sngi ruh ban tuh na phi. Mynta ynda phi la ngop ha ki kumno kin dang pynphai ïa phi. Kata te phi dei ban sngewthuh. Nga ruh nga la artatien hi nyngkong, hynrei pat u ong kumno. U ong ngeit beit ïa nga, wat ju ngeit ïa kiwei, wat ïathuh ïano ïano ruh, mai ba ngan ïathuh ïa i bahaïing hasem ruh. Ong ïathuh ïano ïano, ngeit beit tang ïa nga. Leh beit katba ong ma nga kumta kan sa long beit ka jingim jong phi, ka dream jong phi kin sa urlong beit. Ong wat ju ngeit ïa ki briew, wat ïathuh ïa ki pastor ïano ïano ruh, mai beit. Nga ju ïai sneng, nga ju ïai kyntu, nga ju ïai pyni ruh. Ryngkat ki sakhi, ki sabut kiba biang, ki satar kiba biang. Hynrei balei ki paradoh parasnam jong ngi ki dang ïai ngat bad ki dang ïai ngop ha kum kine ki shrip jong ki nongshim kabu. Lehse ka dei ka jingkhapnap ka jong nga bad ka jong phi ba ngin share ïa kane ka information, ba ngin share ïa kane ka jingpyntip, lane ban share ïa kane ka awareness sha kiwei. Hynrei lada baroh ki ïohi lut, lada ngi ki paidbah nongshong shnong kiba don hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep ngi don 10 lak ngut, bad lada baroh ki 10 lak ngut ki ïohi bad ki ïohsngew bad ki ïoh ïa ka information kaba biang haba ïadei bad kane ba kane ka dei ka kam thok ka kam shukor, ka dei ka kam jong ki nongshim kabu, kiba shim kabu ïa ka jinglong shisur shidur ka jong nga bad ka jong phi ban shu kamai suk na ngi. Nga tharai lada baroh ngi share ïa kata bad baroh ki ïoh ïa kata ka lad jingtip, ka information, nga tharai kiba kum kine kin ym jia shuh ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ki marjan ïing ki marjan pa ki jong ngi. Bad kan long ka jingkyrkhu kaba khraw eh, bad kan long ruh ha kajuh ka por ka jingrat dyngkhong ba kine ki nongshim kabu kin ym ïoh ban psuh khlieh lane ban phrung khlieh hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Te namar kata nga kyntu ïa phi hangne ka long ba sngewbha share ïa kane. Wat hun ba phin sngap ba phin peit tang ïa lade. Hynrei share sha ki marjan ki marpa, ki hynmen ki para, ki paralok ki parajor, ki bahaïing ki bahasem, ki paradoh ki parasnam ki jong ngi. Wat ai ba uwei ruh un dang lait ïa kane ka jingpyntip lane ïa kane ka information lane ïa kane ka awareness, khnang ba kine ki nongshim kabu kin ym ïoh shuh ban leh donbor ïa nga bad ïa phi. Te share ïa kane, sngap kaei ka jingïakren bad une u samla, kaei kaba jia ïa une u samla, ka jinglong shisur shidur ka jong u, haduh ba kiwei ki ïoh ban shim kabu ïa kata ka jinglong shisur shidur jong u. Bapli hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh, ngat sa ki kum kine ki jingshah thok ki jingshah shukor. Te kaei kaba nga kwah ban ong na ka liang jong nga ka long, to ngin ïa sngap, hooid ngam kwah ban pynpaw une u samla u kyrteng kumno, u sah haei, u dei khun jong no, u dei u bana ei. Namar ba nga sngewsynei na bynta jong u, hynrei khnang ba kan long pat ka jingkyrkhu na bynta jong kiwei, shim ïa kane ka jingmut, khnang ba kan long ka jinghikai kaba khraw eh hangne hapoh ka imlang ka sahlang, ba ngim dei ban ngop kulmar, ngim dei ban bieit kulmar, bad ngim dei ban shaniah kulmar. Namar ba ka jingkwah ïoh ei, ka jingkhmih lynti ban ïoh ei, ka wanrah sha ka jingshah bam ei bad ka jingsep ei.